Kublai pi baro akateng jonga Dora Kurbah. Ngawan hang ne ban pan Jing Kyrshan le me pi ba. Ya kawai ka Jing Rwai thamai ka bala ai kateng. Por samla wan Ngin Shad. Kata kan long en sa pen light ba ka shitarik bnai ba shpo. Kapor kan long san ba je jan min. Haka channel jong I Dajet Production. Bat bala akru da I Michael Pingrup bat I Balisha Kakrang. Bat bala Rwai ru da I Donald Milim Umlom bat I Labenta. Bala penbit penbiang ya kan ya ke Rwai da I Rukilan lalu bat la produce da I James Minsok. Kumtak kan ngapan Jing Kyrshan le pi da ka ba like and share and subscribe. Tulis